Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sang strike poi ba ye kita gipulit. Namar tu na bang ba. Kelakem ni kita gilengut sepelaj mata. Nai tak kendon nai ni ti pelaj ni ni pelaj itu. Kelak kelam alam. Tak tahu. Uba KP Pangyang ubade Presiden Kaseng HSPDP ulaong ba makiru kiladap mad yakum kani ka jingjia bas ngosi halangpi tamba ka sorkar ka khlamla ban chimya karai ulaong balada ki pulat Assam ki ong bakibriu ka mukro ki tu ni rungjubor sya ka jaka jongki kilade ban syukyam amban siat yap ulaong ru ba ka sorkar Assam ka de ban kyam no mardor ki bedan kti ban siat yap yak kisan ngut ki briu jong ka Meghalaya bat ka de ban IT ki sya ka jala Meghalaya ban chimya karai ban pinsitam ki Shuk uba Pangyang ulaong ru bakate ka de ka jingja ka basay kedar ba ka sorkar Assam kalale donbor syaba palat ya ka jala jongi bat ka sorkar Meghalaya ru ka de ban simkhya hlor kani ka jingja hamukro ban kembe giginong panyap bat set patok hadien pan kan sawan ka jingtokin Mentagasi, regasi kaba lain nak jadi kejing jawab sungsi, jom kejing siasat jawab dengan kejing sanut ki polis, ki nong ki balului jom dengan kejing mukro, jadi ki polis Assam, bat ki forest. Mentagasi MDC ben berapa ba aibo serap local MDC, mengaku presiden, secretary yang parti HSPDP. Menin hoi nilai wan katakan kita bang dari kejing pun beliau. Kecing bon program juga government ni dah kuat hiban wan. Mentah kasih ban tip lot kamba. Kecing jia baro lagi dah susah. Tapi hari ni kepor kecing wan ni ke parti, kompetitif. Ke parti kejongi. Mai lede kumu mengelam jong ketika langpi ni lama lenter lentai ya kini kecing ya kini kecing syak thambor ya kecing syak yap bat hau arjar shpo ni ngimat kum kini kecing kaisnam sangut mesin boko lamat nak kini kerja dari bat kaya government of Assam kamtam kini polis tapi tak si kerja wanji kalau bangin yu lagi kemat kerja kali kami kalau bak kumnu kini kerja ka bahap hapo ke West China Hills thalas kain block kabomdan ke dispute ba u beriu jungi u batray u ba rep u ba rekam hangni ba un habanwan nakatai kumbal lai kilometer sekhar ngatrai naka polis kam jongka Assam kinwan ban siat ni bihong ni ka anki haban shim bat ni lap ile da kata kajing shisha ban ong ba kumno kala ban long baki polis kinwan be thong hang ni kin penyap ini beri hang ni hamadan bagi ketang sulai kai kajing mut bat hakanu ka sanction of authority baki laban siat lari ki ong bari ki nong tu atau kumna dai ki ban kem Lara day ban ong baki nong luti, lara day ban kem. Public opinion karon hangto. Kani ru ladon hakata ka guiding principle ban penbaik. Kabalay kalong kata ka administration convenient mo. Nang tabat contiguity bat kiway. Bar koy gini hi ka pen ihi ba ya kata ngi apkunti ban penbaik no. Tenai kani kajing jam ta kasi ka pen ngo igi ka pen gedit igi. Ka pumut bal ese ka kajing temu jong gini ka sokra Assam kalau arsap mana kono kumnu hapedeng baki ong ba broadly jaga ngilaya ya dun ritli ki jaga setang ritli kata second phase ban penbaik kumnu ka jaga ni ke hato kamno long mo kajing tmu ban pen thut wat ya kajing penbaik pulusam dei ngi kentu ya ka sorkar Meghalaya ngi kentu ru ka sorkar Assam baka dei ban stom ini ki breu bad baka kan han obari ki breu ki bala penyap ki breu jungi sa ka sorkar jungi kum ka anyo kri ba ki jungi baki haban sa ka trial criminal proceeding dari banyak kajing sasat petok umri ban kudang ta bala syem bagala penyap timentahi to kata gede ban nang pensitom ni kenturu ya ka sorkar India ru bahkan hap step in nang ni kata gede ka bangi ku ka parti ni ko ban gawat bat ya kata ka baki ong ka CBI ka NIA ini ka judicial inquiry to pinang inquiry ya kani tang bayi ki beliau dia berkem nak mador nak marba omla suban len bahang ning layap sanut ki mesti bakodor kapoin ke baar banyak kren bagani ka haba ka dispute jongka mukro ngim pedang dalale ya kata kasnong kam pedang ke elaka kam pedang ka district administration kam pedang kala balong tang sitai se blok 1 satai ka pedang jangai ba jangai sanang ni mo ke blok 1 kemudian ko live rutli kisnong te halor kini pade kala ban ong bagari sya ka dispute ba mangingi nang apklem ti ka jing penbaik no mardo
bat ke jing pen bai jong kane ka dispute hang ne hapo block 1 ke ya fair na katai ka langpi mar hang ne ka dei ka subject of retransfer mar kala transfer min chwa mo ha kar biang long kat kum notification khat kanai spasan poing yu i kat kanai span poing yu ka note is pai ba kala pesha bat benta ke long kum ni kai menta ngi shimba kini ki santali ki guiding principle baka asam bat ka surkar Meghalaya kala bu bat pen bai yu purusa to ba kampung san lagi ni ki santali ki dei kene ki don lightly hang tu ba ngaya ha ba bar ki pai ba bagane ka jaka ha block 1 ni kene block 1 nginam kene ka no ki kum kro mo dei pen bai ke jing dawaji kalong kene wei bakat kum ko wei ni ki guiding principle ka jing long jai ben ri ki khasi penar jungi ni do ndai kulong ki don hang ni live publication nong hapo kene ka pangam nong pulut pangam raliang nong pulut Pangam raliang labang. labang nong pelut kabari kawai na kihima ki it jong kaneka rilum jan cha jongi kapo kari kasi jongi kabumut kaktin baki kren latip lepa ki snong baki don ki dei ki penar jongi ana man penisha baki ri jongi ki dei ki leno mo ki badon at gun point ki baki ni set kaliang eki te kaneka dei ka jingja ka ba shai kadar ba kaneka dei ka jing thombor ka jing yuroid ya ki mensim bakodor iki innocent citizen jong kani ka snong mukro ya ka jai beli jongi bat kani ka pan i ba ka jai beli jongi ka sha thumbor te ka ei ka khubor ka bangil ai na dum nen kum ka party ha ka sarkar jongi bat ka sarkar asam kolong ni condemn ya kani ka chingjia om dei tang condemn ru ngida pen rem ba kani ka long ka jing le ka ba kumi ki mrat ki mreng pan sipenya pathar wa ki mrat mreng kamla ban nong kum bolong mentang ni kenang tak daw ngi kwa ban tip syai menta kasini tangi wan hang niru la yakini ki basiap yakini ki sangut ki mesim ki bokodor la ka sarkar asam ki khendem kilong pe ai bat ka sarkar Meghalaya jongiru ka haban pan yakini ki ru hai ki don kem no mardor bat ki ban thep no akalo katangi kwa ningkong e balada khenba kini ki briu ki bangingis ngi la sap yap ki dei ki mensim bokodor la da khenyo ki manat kata ka song ha ka jis ku joki mo ka ar par ngi dei banyo ka justice om dei tang bala transfer yu oc nang ni om dei tang bala transfer yu sp nang ni dengi kwa ningkong e yo unong peniap hang ni da yo unong peniap ha ka ni ka jaka ba ka snam ka don hey udon bat hai ki don te kem shwa ki set yi ka along bat nang ta ka jiwisar kan wan barka jinglai jong ka sarkar jingi menta ka sing shadu home minister desi ka jingi ka bakham ha lei ka jongi ka long kum ni ka ni ka state ni long ka jong ka ai ka state ka kata ka cpc ka crpc ka police manual ka don hangi ban petrekam ka badai hi ka ju ka bor ka ba sarkar kata ka jingwan ong jong ka sam ba ka nong hapo ka dispute jong ki ka de ka jingkhap ka jong ki himla ban pediang al ong dum ne dalalai ya ka jing ong ngejong ki ani ya jing kam ngejong ki bat ka jing ekren jongi lelei kumbang ong man ne ka debi be ya kita live nutli kichno mo apo ka block 1 om dei hamukro sai ma misi kita ni wan da ka masim jo ka jing solem na ka banta longyeng jula duno iki jing sim ko kodor ibu ka jing wai boleh try kan rat unai ki kata ka jing tengen masim ka jing pensai bor masim bat ba ublay un pensaya ki bat ga ying bala ino yingja bat ino kun swet ublay un ku ki kata kada ga way ka bangiwan bat ngi kan duru mentan dalam phai nang ne na ga jaka ka bagi don na ka menta ki ga long ying ki la sha ino hagini ki ba sha se dia ka ti jong ki di rasa